blay pi ngadai anvel lalu hakani ka film yodo ngashim benta ko nong dejor but hakani ka film ki shat sutnat ban khot e nga ko mupun matrai ka lam long baka yodo kan thang bedeng ru kan dom lan lo kadang ambang asal orang piru pelaj duit je lah dia. Ki film ki bahaswa jong kani gayo do ka bangirang de shoot thamai menda kadai ka film nongkong do kadai ka hem hadin to kawan sa ka kukua kawan kari kawan ka onata but hapadang kata ka don ka ka film po West Bengal ka bakhan pat release do menta ti hadin ta pat kasawan sa kani ka yodo ka jing hi ka long ba nyaban practice yela de ban long kibriu ki bala ban adab ya katu ka jinglong ka environment jong ka yo hakapo bangi don rehearsal ro ngi teng-teng ha ban rehearse yela de hapo ka ha ambai kumbang no hasat ma hayo ba ngi ya practice yela de kanang ba ngin yo ya kata ka feelings ni ka mood ka expression ka badon bangan long kum long yo sorry Dewan mengam Ari. Yes, it's me. Balai. Perkat you. Nothing. Tak finish eh. Nga. Mày lăng. Nai mày mo. Ngadon điện. Ho. Kijing hi kumbangan syatho kana pi kandiat kolong ba hakapol bangi shoot ya kani ka film nai nama ka dai ka film ka bede ki hayo te kidon ki scenes ki bengla pun krai untuk kan long ndai te hapadang kita ro kinong yo anda ki lawan yo te apor ba ka shot kadang ya nai te idon yui kong yang ba ka no ni jor ngapai tau jor dengan apa are utui ujor ubang kampat kelidor ni ti try besong nga ti ko suong la ko ang anta tang tang ngam tip bakarem nang batat nang ada bang yo nya to kipet no anda ki la pet ngapar khat de la de la rem tan na kum to ti hadin to ki wan sei wei yong kata ngati la shim imat bakatat plat la shim marsen kot aya hang ta itu besong bat ngai ti kong try dukan yo nya ba kato itu uto jor hang to kam de kata kador kunom ta pi haba mentan pi on kum ta menta pa pi on kum ta hang ta ngi ke ta kak ti kajing hang ni kandiat kalong ba hakato ko pon dai nangai la dia ngasngau kumba ngating yo konsep ka ya ka kamya hab suma ndai wala kata ngaprasang penwan ya kata kur komba inlong kumba idai banlong bangating yo ka screenplay le ne ka ki dialogue so yo ki per ti hari nang to pat ngaprasang penwan kata kur kom bakan long kumba ka dai banlong bar hakabukut ka khamba kawan khamba ban ya ka bangi nge perkat Desi, baru gibriu kitip. Kuno kayo kalong. Kitip sa pangkilat kilenti. Kidukan, kibasa, ba't kinongsong dukan. Hatu pisu perkat makalong ka babet. Ba't nanti? yala di himarway shimet ngasngau ba bangat ong hi ngasngau phumut phumat elade namar ba ngatip ba kajing trish tom jongi ba aprodi purba kan kentiu yangi ba ngasngau ba ban ong ngasngau phumut phumat elade sha namar ba ki film ki bla ada pro ki yo ki bentai ba kham shalor hakari yu jongi kajing lai loi ka ba shisha tingin sawan ra mangi kai ko iksi kam de kajing lai loi ka dai tang kam penyap ka kam le no
不到现在，一来个个本啷个就康了，一个不挂 celebrate Independence Day。 Entah sebenarnya kisah kinjak sebenarnya advance wali. Haka basdang do nga sedang nagrensan day nasional. Haki ni ki kam drama hadi nang tu nga sapoi kini ki album. Kumta ka nang encourage nga bangan poi ki film mai. Risha, oh Risha, ya pinga ichisha, jing em kala kala, namar pila ityanga, shisha da shisha, ya pinga ichisha, shisha da shisha, ya pinga ichisha. Hakajin siya benukong do ngadon hi kajing temu ngadon hi kajing mutro bang aku hi ban yatrelang berba prodik purba haka kam ak film ten rei ka shulong kan kata ko por hi ka ba dangdon bai tai mensim ti nga yo i ka we ka advertisement na benda ka ba ki wat mo ye ki ban ak film te nga ru nga persang nama ba ki ong ba konton ka audition ti haka ta audition nga persang nang persang ngalong true nga yo ban sim benda ki film hadi nang topat te kumta ter ka sedang but kalong ba ka ika banga sngau ya lade habe tre ba pri ba kalong ba hadok mentahi wat yengi ki bala bulai don lang ba ina dok tu ki poro ni habit ban ya yat lang ba ki audition kata ka dei ka banga sutna kolong fair and square ka bolong ba ndib ong ba udai brejak ini ba kumno ki ba kumno ki bala ayajan ti khon re te khajin shadi berkhoi kene ngi habat ben ban ya ka audition kum ka yodo mentar ko audition jongi kamdei ka audition ka bangi shule marangi ngi haban pha de ki video clip jongi shabar Andrew film sih ni nga lemong tanggawe bende ban kular nga ba minambit ban ni thok brish phang ne jaka To. Tamoy ka ini tu bre. ya ka ai ba men yo imta Hi Andrew. Hi Joe. Hey. Hey Krishan. kajing kun ma ba nek sa kajing im jonga kolong ba hakoto kopor ngabandi sekret akamat jongi mama jonga kata gade go bang ngamla ban klet syu kajing im jonga watla kata ngada ikan ba perdip yang aku ngaong ningas oleh rayong milai ya cekamat ngapaf la kapaf tu kata gade go bang sak mau tam kajing im jonga bang bas dang do ban sim ke benta ha ke film have Hep. Membenarkan muka sulaitan ni kan dia. Kamu ada problem ke baik mah? Kelak induk Nathan. And he will solve all your problems. Kenduk Nathan. Boleh. Udah nolak jadu ta. Mah. Imtah hitang Nathan tu mah. Belak penyerap mah. Kelak induk you. Ngam kuai kenduk ya. Hep. Lu cai. Lalu li menyerap ingat. Harap ini. Kuai kenduk sama tu mah. Ipai orang ngat mah.
Hep. Hep. Come on. Hep. Oh shit. Hoi, haka film kukuha jinsha haka to por bangi shoot ya ka film kukuha. Ngashim ya ka benta ka bakama kaman. Handrai kasulong no ba mempertip naga ikadau ba pala release. Let's say cancel release ka. Te ka bahang to aku to ko por ke jing ke bangalap bat ke jing experience ke bangalap ba ke jing sotenat ke bangalap kolong ba hak to ko por hak film hi kadon simpon ki khana ni haban change at any point of time ni haban change ya ka concept jong ke film ka connect na kawai shipang haban riam ko boy shipang haban ko boy tentang hak to ko por wangi kuno ta ban riam kum ni shipang kum to shipang la apoy kum boy shipang la apoy kum boy dala ipat ya movie ada kalau kum to film jing shar de bagi bri ki yok bani i ka ku ngam tip kan jenda layak jauh batrai but kerman ni ko ba bakan long kum ta Jadi bakadai ke film komedi ngan situ ipi lap pun jadi ngilap ki bolong pela ki prok tu ki ko artis ki jongar ki ba yelek ki kam ki ba kumbang ki bangim la ban suto bukan lek gum tu ha shot kan te ha ko por bagi dang shoot don ke bentak ke baki ha ban thap yang ani ha por bagi thap tu pi ngasung telam sto jongno ta ka ti ber res phang nam pang na skor don lego ngasa thap hang ne am dum la dab rung am ab suangan song si phang ni ndre mla im prosit ka ngam tip andre tang ba kidan hi ke bele stian itu artis yang kita ada experience ke ba ngi ki kru bima ki kuma ki gang mah ha to film kukuwa ngi ya involve dengan iwai ro ngi lek lang kum ta it's a fun mah don lego benta ke ba chatit do ding ni mu dang dai udeng ba sting udeng sisa atlom khli doi kalau ta ka pun kan ma ngi bangi hak tu ko porem ki artis gimduna ya ka khatsan apong chis ni te kata kemur ka jinglong hui ka scenario ko badan hak tu ko por su tenat baite banya dan kalau ta Orisha, ya pinga ichisha, jingim kala kala, namar pila ityanga, shisha da shisha, ya pinga ichisha, shisha da shisha, ya pinga ichisha. Kendit kensan Jinx ngau pela Balikin kone Ya pinga ichisha Di jer ksiar jer rupa Man ka kelima Iwan ban jahana Shisha da shisha Ya pinga ichisha Shisha da shisha Ya pinga ichisha
ka role ka ba hako onata ke ba ngashim benta kolong ba tang ibit iba khandiat ngashim tang ban kumbang no ban pensrai ban penskun ye ka tu ga main role na ye ka onata ma nama ba itu ibenta ijonga idon kam be in build up ye ka jing im jongka haka bayadai bat kaneka khana ka ba don halander jong kaneka onata kawe hi ka jimut ka bangadon do menshwa ba nganang ham kena kolong ba inu ibarit ibangale iba sijau in skala kawe ka duriau namar ki kaktin ro ko ongkom ta ba iba jau ni si jau kan skala duriau tingar umta ibenta ibarit jonga ka unata ro irap ban build up ya ketika khana jong ketika film hoi ila se ki brief ong takum to kuno stenat wala kata ro ngai la de ngasto habangadon ngala ban ya share ngala ban contribute at least kato ka film jongi ka poin ka national level national kayo ka national award kata tangga kai ka basong don tama paling as ko mga pet ni kiting ya ka bangale ka shushimpori ki balong piang kumcho aduh duitay kan bagkelay nem setiap suap kelay Sali, kadai bawa Nasar. Terbeli ada deka Nasar li. Melong seram ya bani tenat. Syah, pakai untung mo. Ya, betul betul. Bang kamu ni tu en sui i, ban. Tu i en bide mentep. Dah. Baik. okay Ini Syah tengah pai. Piti ba yung fish pang zuma? Matip lang. Baka kwa iya pay. Iya pay bro si Ching. Kikantiyan man lang. Tamba kimpuri ka jing shisha. Kani ka jing ijo piparo kan sa charme. Baro kani ka jing ikam lang iya. Yok wek ngay pay. Teriak banyak lang bat na kami kente. blame friend mate baru fi why not big ka bang kan mau ka film ri ka hadok menta kolong ba pat ngabong song kemen adalah dehi marwai kolong ba ka ega bangam pa jui ngayu i hang to ya kita technical yung ki nama ba balai hoi nga kum artist ro nga sutho ba ngi teng habang shupai film ni sulong ba oh to kum to in reality banala po ki kam film skawer ko bang song mento ya kolong bang yo ban interact bar kini action master ke ba wan shabar indala dai lagi ni ke benta ki ba hakini ki action scene ki badai ban ya set kam to ti hang to nga sutho ba kolong are plan kalong kumne ki jingpen khre ye gitu kam dei ka ba long ko bas long so easy de ban su ong ba subo dan ba set thop pin su pretend ba pila dei re hak jingpen khre jong ki gitar ki pendai ni sutho ba kalong kumno hapo ba ki set ka reaction ka don nama ba bale gitar ki bagi pendai kila push lupa ngi bengin long kumta kata ka ba nga ngau ka ba sutanat ber ka bang sa pensa kan ma nga ka film ri bang nga experience ye ka bang ngam pat jupai berkat bakan long to next month sa wantong sino shibo lara biang lo hibaro min sala an pedep lo iki ngada pengkret na dong sedong poisa je shilo Tamana nish kmate umdan la len tisu bagine kerandin Katmajugi kadib ke barjala Katmajugi kadib ke sarkar Pidi tangki papats kilang rut kleb bedu Siap cekri begini genong dia ngam kwashu dak wipat keri pat ngasuk lo mangadai ke India kakulari pi anang pelaj ini
kajing kami lenti jonga kalong bain wei berpilau yo sisen ban yo kejat kam shalor pinom kwa shu ni yar shapo ting kai ka bang kami lenti bang nang ke shu kamat nang ke shalor la kono ko benta la ga kalong ha kono ko ba ngi haban yu kendo kajing ro ndai ngin persang bangin keu bangin nyai keu tat adon lapoi kam sejro Pelaj duit je lah dia. Hey ho pai ba, hey ho khana samla, hey ho parari, pi ki badon, ya ka sap ka phong, wan sekhaman, wan le ran, ka don ka benta ka jong pi, le si pila ban ong banga udai uai hendrai anda pila penmi pinda pila peni ki sap jong pi pin salong uai, ngak ya weri pi, wat ya le ran, mi sekhaman, mele le ka long kumno ro, ki kam film, ki de ki kam ki ba ki berjenjar ndre hapden ka jing jenjar ka don ya ka jing sotanat bat ka don ro ya ka lenti ka ban ke shu khamat khamtam ha ka buram namar ba ki don ki story ki ba ki khana ki ba build up ni ki ba kenteu kunrong banlong ya ka ban pelong ya society ka ba ti lada phi ki samla phi ki brew redon sa phi mi she khamat ngangai ba ka imlang sa la jongi kanom jin dalalong ke brew ka society ke ba kaban hiar kan yai keu bat kan yai keu ngangai baki brew ki long kumju hakaleng ka purthei ki jing kemen ki jing jenjar bat ki jing aka jing im kini ki de kita ki ba pelong ya ka khana jong ka jing im jong ki kemudian kumbang ada unong yau hakal ke film ngakran dekat ketin penar di hakan ni ketin penar bentar ngan yawer ngan yakot yapi dekat ketin penar pajba siau ba yawan nyepet yo ya gini ke film ko pertu ke yau do koda direct do ba perdip purba hakan ni ke film em ko ye ki khana ki raper we ko siau sok we le kam jo la em ko ye ko wi ka khana ka wa rinjing mot ka wa khamtam ye gitu ki bru ki wa jo em menchwa ki wi jo ye jan wa ka yaw do ki em ko ye ko story ka wa pen kun mo ye te ne ba wa em ko wi ka jingjia ki por ko menchwa du pej phi ka ni ka benta da pen man ka pi kun mo pi u nya suk pi kun mo ye gitu ki por ko dalai kam jo la ye ki ni ki nong chong yaw ya pi kinong shong de ha yodo ngamut ban ong khndet soba kumba pia trailang bat ngi kumba pia soba ya sotanat bat ngi hapor bangi dang ton ko shoot te ngak ya weri pi soba ban wan ye pe ye ni film namar ba ka film kan long hi ka story ka ba compare yo let's see pi perkhat kum to kan long hanrei let's see yo pat kam long kum ta re wala katar 1% wan pai kendiat ngakwa ban kod ya kane ngakwa ban ai ka jing ro kendiat ya ginong shong yo nambar hak experience ka bangalap ya ginong shong yo kolong ba ngampoi berkhat ba hadu kato philong ki breu ki ba kloi ki ba kloi ka mensim ki ba don ka mensim ban yarap habang nginginon kam hoi ki don ki kam ki jong pi ba pi hapendap namar ki kam ki ba yade ka ja ka po handai wala kataru hakapor ka bangi don kam pi kloi ban yarap yangi kalong ka ik bangas ngotanat ban perkhat ba pleng ba dakinong yo hapden ka jing bon kam da ka bentar jak po katu pidang la ban yarap yangi kumta nga ai kublai kerpangi pi kinong shong yo kublai shibon kini ki de ki briu ki bangi kendo man kaski ki duk khmat ki bangi yo i jan man kasngi henry helen dat jom kini ki dur khman ki don ki khana ba phla kan mau ba ya ka yodo ngin se release ha ka khasan trik jong nai weng jong news nam arja khat khandai ha biju cinema but ha galleria Matrai kelam long baka yodo kan thang bedeng ru kan dom la nong Kadang abang ngasih orang piru. Pelaj duit je lah dia.